Kajing talasi baklem nong rim jong ki pulit ka Jorabat Police Outpost ya ki kali kalawan ra ya kajing thang kali ke bajur ha ka surok National Highway Henriu khamtam ha ka por men mit ki kali kila sakut hadu lai ni sau kunta nadu khatlai mer ter shadu Jorabat na kajing bat jong ki pulit Assam ya ki kali he nadu ki truck ha ki kenta bala pelai ya kanu entry ki pai ba nong le nong wan ki bujule lingba jong ka te ke surong ki lapan pau ki jing sau khia bat ka jing sau bitar namar ka jing sakut ki kali kalalong ka bashir khai bat ka lakta ashikat dei ya ka le kawan jong ki la don ru ki pai ba ki baya na ki lenti bom dei ni wrong side tamban light na ka jing dheng kali bat kham tam ba ki la ban poi kloi sha ka jaka ka ba ki tu ban le henry ka ne kanawan bu jing e arsha shusho la ong ru ba ka ni ka jing dheng kali ka long man ka mit ka ba ki pulit Assam lang ba ka Jorabat Police Outpost ki ju talasi ya ki trong bat ki wei ki kali ki bakit mar ha ka jaka ka badang ha upur usam kari boy district ka bajune hadu lai ni sau kunta par ka ju penthun ya kali kawan ki pai ba khamtam ki bakir ke kam bat ki bapang basitom ban poi sya ki jaka sumar haba persang ru ban kili na ki pulit ka Jorabat ki bajuban ya ki kali man la kemit ka balawan ra ya ka jing dheng kali ka bajur bat pen so sat ya ki pai ba balik bawan na ka liang ki pulit ki la persang ban kren he da ki kintin ki bakhor da ka boong ba ka te ka jing talasi jongki ka de ka jing batha jongki pulit officer ki bahalo jongki bat kum ki pulit ki hab ban pendep ya ka kamram ka bala batha ya ki ban le kani ka jing dheng kali ka lakta jori ki pai ba khamtam ki tu ki babe ban poi biangpor shaka kat lengsuin shaki railway station bat kito ki batmu ban le sheke jaka sumar bakim yo alat ban ki namar ka jing sakut jong ki trong bat hab ban yang haju da ki bon kinta kita ki pulit Assam ki baju talasi ya ki kali he klem kano rim ka babiang man la kamit ki la kamru ba kate ke jaka kadangha mapo ke jela Assam kat ba kate ke jaka ba penyeng jongki ya ki trok kade ke jaka padangha hapo ka megalia bat ka ribhoi district na kaliang jongki pai ba ki la kerpat sha ki bo jong ke sarkar meghalaya bat Assam nadu ki bo district bakin tukular mar dor ya kate ke jing e ka bagi pai ba ki mat na ka jing talasi ba klem nong rim jongki pulit Assam Jorabat man la kamit ka lawan ra ya ka jing dheng kali ka bajur bat bo jing e ya kali ka wan jong ki pai ba ha ka te ka surok National Highway Henriu